Ki khubor ka bate si TV. Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Dr. Lichumo Timore, Interventional Cardiologist, MBBS, MD Medicine, GM Cardiology, is available for consultation from 1st March 2025 in Woodland, Shillong. Kertong jong ka Khun Nyaw Trap National Awakening Movement uba Thomas Pasa ubay khun nakajaya constituency ulakentu yakipad ba nongsong snong ban mi nalayeng nakabenta banlet shaki polling station ban yeshimenta hak GTHAP vote namarba ki deiru ban sotho ba ka election MDC kadai nakabenta ban yada yak khandau kashab bat kariti ka dostor jong ka jaj ban rio uba Thomas ulapan pau yakani ha ka jekran bat ka kanhun lum khubor ka batisi TV hadin ba uladep banthep ya ka vote ka jong u ka balalong ha dorbar hall jong ka snong lum kshad ha ka arpui terek urempang arajar arpusan nakalyang jongahi ka we ka jing kerman kalong baki pai ba kinyawan bon pai haka emily election ko bangala baki ki arpusna maralek ki kambon ki pai ba ki batu chaka emily election na pai chaka MDC ki babon baki pai ba ki shohi de kerman ba pai ba kin so thu ya ta ka jing koridor jong ka riti ko dustur ko jongi ka jing koridor ko jong ka jolong trai ka jongi halong ka khandong ko siam de ki pai ba ki mi kambon hak MDC election ban ya ka Malaysian le si kan ka dak jong ka jing kerman ya jing madu ibra ko ama habang ila ya turus khawala ya pengkret ni pengkret ka jing kerman hi de kerman ba ki boro nomor ba hab ko di mah kadai ka kamon jong pai ba ka jing pendia jong bana jorong pada te nakala ki election ki man ka sansenam te nakala nga jonga hi kumangal akaran mena kadai ka rai jong pai ba bat kamon jong bana jorong te tangi we jing badan kamba ba alada dei banu manuru ki bo job akari election ka jing kwa ka jonga hi kadai ba ngin hap ban pen khlanya ka dis council lade wow bi ki udiro ni hap ban pen khlanya ka dis council ni hap pen tikana ba ngin pen khlanya ki an jong dis council ki bala lupa nang tak berangin in penterkam hok iki ain katkum ko jing ai bor jong ain mar lada job da unu lada ngin penklan kan desa council bu kam dan jimut pada tingi kermen lada job manu ru ma ngin penklan kan desa council ngin pentikna baki pateng ba pateng kumba ulong shwa ula ui ula bu kerbang ta jungi kumba ngala jukran ki ki rensan ki babon lada irreverent JJM ni konsoloi imwan ra ya ka district council hau ka kanai sasan par le se manga bat ma ping hab ya kan dak asimis benta tik nyopusan snem menchua la don ukrau perkhat boyo ijai nyopusan snem hadien ka i ka manja te ka dei ka pali ka jongi benta job mano bangin pe nang ni nyopusan snem hadien hato ni ki jai mru khasi in dangla ban long trai kata ka jeng ka jeng pentikna bang ihap ban pentikna lembak ya ni ka election MDC na dang la ban le umta le se ki MDC election kin long tangki MDC election ni tang ban penyo tulap ya no tang ban pen kiu buram ya no de ka jeng kerpat ka dei tang tai ban kerban ba kan ka MDC election kan long ka jeng kerban umde ya nga umde ya ka kanam umde ya wi ka parti kan ka jeng kerman ya ka jeng meru bro